Kani gadega pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Uba SK Sun, ubade ukertong simen ubani aireng hakini ke election MLA House Nam Arza Katpra na mau plang constituency. Ula pensna da ke yengsa ya kawai kolong kami kabadan jingduna hakit khatmen kabasyang basa akasnong mau kalum hajan kasnong lat mau reng mau plang constituency. Hannen kasngi ka pratrik unok pra uba SK Sun ulayo banai IT yakini ke yeng sya ikong lakenteu langste ke yeng kabadan lai kamera kabalasna ke jinglot kabakot silak tengka. Haba ajing keren hakani ke jelang hakani kasngi urang ba snong kasnong mau kalum uba hamar basok dekhar ula ai khublai kerpang uba SK Sun ubal no senyang yakini ke yeng da kaba pelun na kapla lajong. Biang. Ini kalau ada yang pay tu. Ini tinggal water. Ini ya? Abang super khat nagapur syagapur haga jidai haga emlang salang habang ila train nagabenta ka kam snong kam thao bad ngim sim yo ya gajing tray gajungi kabala kat kum gajing thmu jungi bagala ban long ka bayai bek haga jing ban pet ban khmi ya gi bakum kini gi long yeng ki badon hapreng gajing dok gajing gerdo bat ki badon hapreng gajing shitom gajing jengjar kumbalong hagi ni gisngi ki bat ki snem ki bala lekno bat haga jing dai bat ngi kum ki nong pet nong khmi ya galiang ga snong ga thao rengkat bat ki dekhot jongga executive darbar jonggar snong mau kalum ngim simpoi perkhat bakan wan jia kumne lengba jong ga yeng jong gi ni long yeng ki ba mat ya ga jingdok ke jingardo ki ba mat ya ga jing shitom hapo jong ga snong ga thao wat hap deng ki ba kum kita gi jing mat ha ga jing dei bat ke ni ga long yeng ngi kum ka snong ngim ju ino na ga por che ga por ban pen ban khmi na ga benta gi ni gi long yeng ki ba don preng ga jing dok ban wa la ding em la ban le ai na ga liang ga snong sngau bangi ki nong e pet bat ki nong alam snong ngi ju ai ki no gi jirap bat ki jing kersan na ga benta jong ki hap deng ga jing dok angai ba phi baro ki pai ba phi ji i ha ga je dei po snong po tham ha ga je dei kham tam ik me jong ga yeng ki bang yem ju la ban pet slam da ga jong ki khmat ki ba kan jabriu ki jong i ki bang i hap ban ngau lam bat ban isen ai ya ki pramen sim ki parado ki ba kordor ha ga je dei kham tam ha ga emlang sa lang ha ga snong ha ga thau ga jong i Tenrai le se ki mungi lamat ya ki jing ha ki jing dei bat ki jing tray ki bia dei hak ngi kum ki nong alam snong